megalayapost.news. Omla banlan nagani ka perthai kerdu kam kerdu jam ki babon ki samla ki dotrang banyo ki kam ki jam perbon sen padah ka kerteng jong ka kam ki sya pen ngob bad lektre shabar jilla bad on dala poi shabar pan ki sya thok sya syukur bantre ki kam ki bakta ya ka longren yang ki kenthai ki khna ka wena ki jing ja ka blaja biang kum ki ni ki jing sya thok ki samla kenthai da ka bakular ai kam ai jam ka dei ki arngut ki samla kenthai na ka snong barato hak jilla meghalaya ha ka ba kita ki bakular kam ki la yala me ki shedal hi bad on da ha bala poi shedal hi pan la kno bagi pha ban le e ka wei pat ka jat kam ka omla ban pedang hakalong yang keman yang ki kan thai kani ke jingjang kala pau prothei haklai phoi tarik jumang arajar arphun rio baki arngut ki samla kan thai khasi kilapan ka jingirap ka bakar ki na khasi students union KSU Delhi union bat kumba kila pla la ong balawanra ai ki Delhi da ka bakular ai kam ai jam hakawai ka hotel baronda la poi Delhi la kano bakila sha pan bor ban rung pan ban syaka kam khayimen ka bakila kan tat mardor papan jingirap sendan na ka KSU Delhi union kumbala plaru da ki samla kan thai la ong bahadian bakila kan tat ban le ekate ka kam ka bakta kalong yang ki kenthai kabrio ka bawan yalami ki Delhi kelapan pisa naki halor ke jinglot jingsam bakla yalami ki Delhi bat nalor kata katai kabrio kala kni ru wat ya ka mobile phone jongki kat bakim pala aban siu ya katai ke jinglot jingsam balapan lot ya ki habakran hakawai ke bentan deleng ba ka jingsim kya mardor kino yalam ke KSU Delhi union lala ban pelaj no ya kitai ki arngut ki samla na ki tersim jong ka jingjon bat kino yalam ke KSU Delhi union kilapan tip mardor syaki pulet ke Delhi balala ban pelaj ya ki na kitai ki kam ki ba omla ban pedang bat menta kini ki samla ki don ka jingpet jingkmi ke KSU Delhi union kiban ya rab ru ya ki ban pun poi biang pat ya ki shagashnong ka baki shong kisa habarato meghalaya ka KSU Delhi union kala karpar ru ki khon samla ka jela bakim dei ban shubi ya kinu ki bakular ai kam ai jam klam da tep tikna ban nagalyang ka KSU Delhi union kala rai ru ban beteng ka jingpet ngor bat kanomap yenu ru kirishim kabu ki ba persang ban yalam baklai ki khon samla bala dadang lap kinai ti bet shakikti jongkaan megalayapost.news.